Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Katkum ka MCC, ka la don ka committee ba khot ka MCMC, Media Certification and Monitoring Committee. Ka first level ka dei ba chair da u District Election Officer, ba kynthup ruh ïa kiwei ki member, kiba kynthup ïa i Returning Officer, nda ba ki, nda ba DIPR, ki media, kumta ter ter. Te ka first level of complaint, ka jingujor kaban at the first level, ka dei ban ïaid ha kane ka committee kaba don hapoh district. Te jia ba ka don ka jingbymhun ba ki lah ban wan ha ka state level MCC committee kaba khleh da u additional CEO, but on appeal ba shu da kam biang na liang jong ka state committee ki lah ban ujor sha ka committee ba head da u CEO. Te da don kino kino ki jingujor kiba mih halor kita ki online media mo, kum phi ong. Te ki lah ban ai ka jingujor sha ka district level MCMC committee. Te na liang jong ka committee te kine peit shuwa ki kyndon shuwa, ki don ki kyndon, ki don ki rules, ki don ki guidelines mo. Te kin peit ba kata ka content, because ki don ruh kata ka long ka video viewing team ruh ki don. Bad ki don ruh kita ki content kiba peit ïa ka content. Te kin peit ba long kine peit kine bishar bniah, kin peit ba kita ki long kata ka content jong kita ki allegation mo, kita ki alleged news content kiba violate. Kin peit lada ki long ki deviate ne em na ka guidelines ba la buh jong MCC. Ba la don sha kata ka deviation te ka first step ka dei ka show cause notice. Ba ki hap ai lad shuwa ïa kita ki briew ruh ba kin ai ka jubab jong ki, ba kin pynshisha lane ba kin, you know, ba kin establish ba ki deviate ne em na kata committee. Te hadien ba la ïoh ka show cause notice te kin sa don kiwei kiwei ki penal actions ruh kiba lah ban bud. Te kaba nyngkong ka dei ban bishar shuwa ïa kata, bad dei ba la lap ba ka don ka deviation te ka first step ka dei ban issue show cause.